ngut ki pulit ki la mynsaw hadien ba la mih kynsan ka jingkulmar shabar jong ka jaka ba u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u dang ïakynduh ïa ki kynhun ki nongïakhih hynne ka janmiet ha Chief Minister Office kaba ha Tura. Ki thymmei khubor ki la ïathuh ba katba ka jingïalang ka dang ïaid shakhmat bad kitei ki kynhun kiba shah thngan ba kynthup ïa ka ACHIK, ka GHSMS nalor kiwei kiwei ka dang ïaid shakhmat, la mih kynsan ka jingkulmar kaba la poi haduh u pud ba san ngut ki pulit ki la mynsaw. Ki khubor ki la ïathuh ruh ba namar katei ka jingjia ki pulit ki la hap ban siat da ki tyndong satkhmat ban pynpra ïa ki paidbah kiba ïakhih. La ïathuh ruh ba wat ïa ka office treikam jong u CM ruh ka la don ka jingshah kawang maw. Na ka liang jong u Myntri Rangbah hadien jong kane ka jingjia da lade hi u la leit ban tuklar bad leit ruh ban peit ïa kitei ki pulit kiba la mynsaw. Tear gas ka chi ching jo, krong thik o chi ching jo, obosta jo jo, chokki kalu jo, takar king jo.